Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingkan ra bala penlong deki purit ka Kiang East Gentia Hills bat ki Border Security Force kalaya alam sya kajingyo Kurup ya ki santli ki Thuk-Thuk ki badai ki bala to deki runar. Nagini ki santli ki Thuk-Thuk sautli ki deki Bajaj Pulsar bat kawai ke Royal Enfield Bullet. Kat kum ka khubor ka bala yoklum haka lai terik unailar arajar arpulai ki sipai BSF ki layo jingtip baki don ki runar ki badon ketiban DBA nya ki Thuk-Thuk ki bala syuto na India sa Bangladesh. Hadin bala yo ya kata ka jingtip ki sipai BSF bat ki pulit ka Kiang ki la penlong nya ka jingkan ra bat ki la lap ya santli ki Thuk-Thuk bala penyang ha ka wai ka madan ka badan hajan ka yo ha Kiang harut ka surok ba National Highway 6. Kakubor kalayat ho bagiti ki sandli ki Thuk-Thuk ki Shongdor hado sanlak arpo hajar tingka ay. Hinray amshim layo akam yano hagabaya day bat kata ki Thmu bandi ki Thuk-Thuk ba syuto na India sa Bangladesh bat ka jingto okit karang yad ban itu ya ki badan keti.